Ai nguh ïa U Trai kane ka por ha kane ka miet kaba mynta kaba ngin ïoh ban ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Ai nguh ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa ngi ïa kane ka por kaba kordor. Baroh kane ka sngi ngi la ïoh ban trei ban ktah ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Bad mynta ngi wan ban ïakynduh lang kumne ba ngin ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta. Te nga sngewnguh ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa kane ka por, kane ka lad, kane ka kabu kaba khraw kaba ngin ïoh ban wan sha phi ki khun ka jong U Blei ba ngin ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta. Blei un pynkhiah ïa phi met bad mynsiem. Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ba ngan duwai kyrpang na bynta jong phi kiba donkam ïa ki jingduwai, ki jingdonkam ïa kaba phi don ki jingpang ha ka met, Trai un pynkhiah, ha ka jingmut, Trai un pynkhiah. Phi donkam ïa ki jingpyllait luid ha ka jingshah teh shah kum, ha ka jingmlien basniew, Trai un pyllait ïa kata. Bad ruh kumjuh, Trai un pynkhiah ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, to ngin ïa duwai lang ha kane ka miet kaba mynta. Nga kwah ban ong ïa phi, to ngin ïoh ka jingngeit ha U Jisu bad ba U Trai un ïoh ban pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ym don ka jingduwai live stream ha kane ka miet kaba mynta namar ngi don ki kam kiba ngim lah ban pynkhreh ïa kane ka jingduwai. Te namar kata ngan duwai offline tangba nga la ïoh ïa kine ki kyrteng ki jong phi, tangba phi la ai katto katne kaba nga la ïoh ban record. Ngin ïa duwai ha kane ka miet kaba mynta ïa kine ki jingdonkam ki jong phi lang baroh. Ngi sngewnguh shisha ïa ka jingbha ka jong U Blei. Blei jong ngi u long Blei ba don bor, Blei ba khraw bor, Blei jong ki kambah, U Blei jong ki jingpynkhiah. Ngan pule ïa phi da kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Trai bad ba ngin ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta. Na ka Gospel na ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 22 kaba ong kumne. Bad ïa kiei kiei baroh kat kiba phin pan ha ka jingduwai da ka jingngeit phin pdiang. Kine ki dei ki kyntien kaba U Jisu u hikai ïa ki synran ha kano ka por kaba U Jisu u dang leh ïa kawei ka kambah kaba khraw bha, kaba u kren ïa uto u dieng dumbur u bym don soh. Ha kaba U Jisu u leit ban wad soh ïa uto u dieng dumbur, u peit ki sla ki bit ki biang, ka jinglong bit ka biang. Hynrei un leit sha trai jong u dieng dumbur u ruh peit uwei u soh um don. Bad ba U Jisu u sneng ïa uto u dieng dumbur. Bad ba U Jisu u sneng u ïap tyrkhong naduh thied sno na ka Baibl. Naduh thied haduh ki sla u da ïap tyrkhong. Bad ba ki synran ki ïohi ïa kane ki sngew lyngngoh lyngngain ïa kane. Ki ong kumno une u briew u shu kren da ka ktien, une u dieng u da ïap sno bad thied. Dang mynnin ka sngi u dang kren bad mynta ka sngi u la da ïap tyrkhong bad thied nadong shadong. Ki sngew lyngngoh kine ki synran, ki ïakylli para synran, o ngi bud ïa uba kumno une, uba don kat kane kane ka bor kaba khraw. Bad ba U Jisu u tip bad u ïohi ïa kata ka jingïakren hapdeng jong ki, U Jisu u ong kumno, u ong lada phi don ka jingngeit, ym dei kat kano kano, un ym dei ban ong ban kat i mawbul, hynrei u ong kat i smai tyrso. Phi lah ban ong ïa une u lum ba long ba la rat, un da rat sha ka duriaw. O ngi ainguh ïa U Trai. Kaba mut ban shakri ïa U Blei ngi donkam palat ïa ka jingngeit. Namar khlem ka jingngeit, ym myntoi shisha. Dei na kane ka daw phi lap bun sien ban wad na kaba U Jisu u pynkhiah ïa kiba pang kiba wan sha U Jisu u ong beit, ka jingngeit jong me yn pynkhiah ïa me. Ka jingngeit jong pha yn pynkhiah ïa pha. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, haba phi wan sha U Blei donkam ïa ka jingngeit kaba khraw. Ha kane ka por ba mynta kaba ngan duwai na bynta jong phi ruh, ïoh ïa ka jingngeit kaba khraw. Ngeit lada U Jisu u sneng ïa une u dieng dumbur u bym sei soh, u da ïap duh u ïap dam. Nga kwah ban ong ïa phi ka jingpang baroh na ka jingim jong phi ruh kan da ïap duh u ïap dam. Kan da tyrkhong baroh khoit. Kano kano ka jingwit kaba don na ka jingim jong phi kan da duh kan da dam baroh khoit. Tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ïoh ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Haba phi ïoh ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist, ym mano mano ba leh, U Trai un ïaleh na bynta jong phi. Kumba ong ka ktien jong U Trai. Exodus lynnong ba 14, dkhot kaba 14, ong kane ka ktien. U Trai u long u nongïaleh na bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi. Phi don ïa kano kano ka jingkit kaba khia, phi don ïa kano kano ka jingeh, phi don ïa kino kino ka jingïashem ha ka jingïashimet, lane ka jingïadei ha ïing ha sem, lane ka jingïadei bad ki paralok ki parajor, phi sngew ba ka la eh ban pynbha ïa kata. Ngan ong ïa phi, phi phin shakri bha ïa lade sha U Blei, phin aiti ïa ka jingim sha U Trai. U Blei un ïaleh na bynta jong phi. U Blei un pynbha ïa ka jingim ka jong phi. Hangno phi don ha kane ka por, phi shahshkor, phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, bad ïa kiei kiei baroh kat kiba phin pan ha ka jingduwai, ngi donkam ïa ka jingngeit, the faith. Ka jingngeit ka long kaba donkam na kiba donkam palat ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Haba phi wan sha U Jisu, ngeit. Khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ong ka ktien jong U Blei, ka jingngeit ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Namar ba U Blei jong ngi u lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u kren na ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 27 ka ong, naba ha u briew baroh ka long kaba bym lah, te ym ha U Blei. Baroh ha U Blei ka long kaba lah, ka long kaba hooid bad kaba amen. Kwah ban ong ïa phi kane ka por, to ngin ïa duwai. U Blei un ai phi ka jingpyllait met bad mynsiem hangno phi shong phi don, phi sngap ïa kane ka program jong ka jingduwai. Kaei ka jingeh ka jong phi? Jisu u ong, lada phi don ka jingngeit kat u symbai tyrso, hukum ïa uta u lymbah uba don ha ka jingim ka jong phi, uba don ka jingkah kaba khraw ka jong phi, un remove ha kane ka miet kaba mynta. Trai un pynkhlem ïa kita ki jingwit baroh ha ka jingim ka jong phi. Donkam tang ba phin ïoh ka jingngeit bad ka jingshaniah kaba skhem ha U Trai Jisu. Ngin duwai ha kane ka por, ba U Trai un pynkha ïa ka jingngeit ha kane ka por, bad hadien kaba ngin duwai namar kine ki mat jingduwai kaba phi la send, phi la send, phi la share, Trai un pynkha ïa phi. To ngin duwai ïa ka jingngeit ha kane ka por. Ko Pa bakordor, nga da duwai noh ha kane ka por ba kine ki khun jong me Trai, kaba ki peit ïa kane ka ktien jong me Trai, kin ïoh ïa ka jingngeit kaba skhem, A Blei. Da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, Trai, kin ïoh ïa ka jingngeit kaba khlaiñ kaba skhem, bad da ka kyrteng U Jisu uba na Nasareth. Kano kano ka jingkah, kano kano ka jingthut, kano kano ka jingbymngeit kan leit noh na ki, ko Trai. Kin ïoh ïa ka jingngeit kaba skhem kaba khlaiñ bad na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Trai, ha kane ka miet kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ïa ka met, ïa ka mynsiem, ïa ka jingmut jingpyrkhat, bad ïa ka ïing ka sem, bad ïa ka jingïadei ka jong ki, Trai, ha kano kano ka jingïatyngkhuh, A Blei. Ha kane ka por kan don ka jingthaw thymmai, ka don ka jingpynbeit thymmai, ka don ka jingpynkhiah thymmai. Bad U Trai Jisu, nga ngeit me long U Blei jong ki kaba me ong, uno uno uba wan sha me, wan da ka jingngeit. Trai, kane ka por nga da duwai noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kine ki khun jong me Trai kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa kane ka ktien jong me Trai, kane ka por kin da ïoh mad, kin da ïoh mad, kin da ïoh mad ïa ka jingpynkhiah met bad mynsiem. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai. Ai nguh ïa ka jingpyllait luid jong me Jisu. Ai sha me ka burom bad ka jingpyndon burom baroh. Bad da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ai nguh ïa me Trai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi met bad mynsiem hangno ba phi don. Ngin leit ban ïa duwai ïa kine ki mat jingduwai, ngan duwai tang kine ki mat jingduwai kaba nga la ïoh ban shim mynne. Namar ba ki don ki kam kiba ngim lah ban ïa duwai online ha kane ka miet, namar ba ki don ki kam kaba ngim ban ïa beh. Te ka daw ngi la long kyrkieh palat, te ngim lah ïoh ban pynkhreh, te nga la shu thoh tang katto katne kine kiba la send ïa kine ki mat jingduwai ha kane ka sngi. Te ngin ïa duwai kine ki mat jingduwai ha kane ka por. Ngan pule tang ar sien pule ba ngin ïa duwai kine ki mat jingduwai kane ka por. Kaba nyngkong ba ngin ïa duwai kane ka por ka long na bynta i kong Bashimti Malai, ïa ka ïing ka sem ba dap ram ruh kumjuh. Trai pynkhiah ïa ka ïing ka sem, ba pynim ïa ka ïing ka sem, bad yn lait ram lait shap. Ngeit U Trai Jisu un pynkhiah phar ïa ka jingim ka jong phi. Nangta ngi duwai ïa i Darihun Malai, i tlot ha ka met. Kane ka jingtlot ha ka met i Darihun Malai, kane ka por in ïoh ïa ka jingkhlaiñ, ka jingkhiah, ka mut U Trai ngeit ha kane ka miet kan ïoh khiah. Mo shai, ai ka burom sha U Trai. Nga ngeit Trai un leh kam ba ïa phi, sa ai ka burom sha U Trai. Nangta hangne i Santina Marboh, ba dap lyer at ki kjat. Ngi duwai ïa i Santina Marboh ha kane ka por ba don kane ka jingdap lyer bad ka don ka jingat ki kjat. Kine ki kjat ki nong ba la khiah, kane ka lyer bad ka met jong phi kan leit. Kyrteng ka jong U Jisu Trai, pynkhiah, ngin sa duwai ïa phi. Ar Langki Dkhar, ngi duwai ha kane ka por ïa ka ïing ka sem ka jong u, ngi duwai ruh na bynta ka koit ka khiah, ka met ka phad, bad kumjuh ïa ka jingkieng ka khlieh ka jong u. Duwai ruh mynta ïa i Mei Basuot mo. Te mynta ka jingktha ki kjat, ngi duwai ha kane ka por ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai kiba ïing ka sem jong i Bah Arlangki Dkhar. Na bynta jong i ruh Trai, nang pynkhiah ïa i met bad mynsiem hangno hangno ba i don. In ïoh ïa ka jingngeit bad ka jingshaniah kaba skhem ha U Trai Jisu. Te ha kane ka por nga kwah ngin ïa duwai ha kine ki saw tylli ki mat jingduwai kaba nga la pule ha kane ka por. Trai un pynkhiah, Trai un pyllait ha kane ka miet kaba mynta. Trai, nga wan sha me Blei, nga duwai ïa i kong Bashimti Malai ha kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu. Pynim ko Trai ïa ka ïing ka sem ka jong, pynkhiah ïa ka ïing ka sem jong ka Trai. Ba kan ïoh khiah ma ka bad ka ïing ka sem ka jong ka Trai. Bad kane ka ding shamram shamshah Trai kan lait ram lait shah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Nga da kren ïa ka jingpynkhiah, nga da kren ïa ka jingpyllait noh bad ka snam ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. A Blei, nga da duwai ïa i Darihun Malai ha kane ka por. Ka jingtlot, A Blei bakordor, ha ka met ka phad Trai kan ïoh da ka bor, ka jingkhlaiñ da ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kren kane ka jingtlot kan leit, ka bor, ka jingkhlaiñ na U Trai kan wan. Pa bakordor, nga da duwai na U Trai ïa i Santina Marboh ha kane ka por kaba don kane ka jingdap lyer, nga da hukum kane ka jingdap lyer kan dei ba rngat noh ha ka kyrteng U Jisu. Ïa ïoh ban khiah noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, A Blei bakordor, ba ka jingat kine ki kjat baroh in long kiba la khiah, kane ka jingat, ka jingsep kine ki kjat jong U Trai in long kiba la khiah noh ïa i Santina Marboh da ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ïa i Bah Arlangki Dkhar ha kane ka por, pynim Jisu bakordor ïa u. Pynim Trai ïa u met bad mynsiem, ka jingpang, ka jingkhrew, ka jingteh, jingkhum kaba don ka jingim Trai kan leit noh. Pynim ïa ka ïing ka sem ka jong u Trai, ki khun ki kti jong u Trai. Pynim ko Trai ka kmie ka jong u Trai ba don kane ka jingkthang khlieh, ka jingpang kjut ki kjat, da ka kyrteng ka jong U Jisu. In ïoh ïa ka jingpynkhiah, in ïoh ïa ka jingpyllait, in ïoh ïa ka jingsait bad ka snam ka jong U Jisu. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah, ai nguh ïa ka jingpyllait luid sha me Trai. Ai noh sha me Trai ka burom bad ka jingpyndonkam bad ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Nga duwai, nga pan bad nga ai nguh ïa me Trai. Kyrteng U Jisu, kyrteng U Jisu, ngi duwai, ngi pan bad ngi ai nguh ïa me Trai. Amen bad amen. Ngi duwai na bynta ka basan, ngi duwai na bynta ine i Reskilin Khar Bani, i don ka jingsuh duna um. Ngi duwai kane ka por, Trai un pynkhiah ine i Reskilin Khar Bani, i don kane ka jingsuh, ka jingduna um, Trai un pynkhiah, duna um, khunlung mo, iba la 6 bnai ha kpoh. Te ngi duwai ba U Trai un ai ka jingri ka jingsumar ïa i khunlung, ka dang don ka jingduna, ka dang don ka jingthut ka jingwit. Phin kha suk, phin kha saiñ, ïa i khun ba don ka met jong phi in koit in khiah. Ka dang don ka jingthut ma phi ka kmie ruh phin koit phin khiah. Donkam ban phin ïoh ka jingngeit ka jingshaniah ha U Jisu. Wat nym pynkhuslai ïa lade. Trai u tip kham bha. Aiti ïa lade sha U Trai. Ngi duwai na bynta i Lanusha, iba don ka jingpang gastric, nangta ka jingpang shadem, Trai un pynkhiah bha ïa i kong Lanusha na ka jingpang gastric, nangta ka jingpang shadem, Trai ha kane ka bit un pynkhiah bha ïa ka jingim ka jong phi. Phi donkam tang ba phin ïoh ka jingngeit shaniah ha U Trai Jisu. Ngi duwai na bynta i Mishaldi, khñiang ha ka kpoh. Kano kano ka jingthut, U Trai un pynkhiah, U Trai un pyllait, U Trai un pynim. Ngi duwai kane ka por ba U Trai un ai ka jingpyllait bad ka jingpynkhiah. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por mynta. Katba ngin nang duwai ha kane ka jaka, ngeit U Jisu un pynkhiah, un pyllait ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai. Trai, nga wan sha me, nga duwai ïa kine ki khun, me Trai, hangno kaba ki don, A Blei. Trai bakor, nga da duwai noh ko Pa bakor, Trai, Reskilin Kharbani, kane ka por ba don ko Trai ka jingsuh, ka jingduna um i khunlung. Trai, ba la 6 bnai ko Trai, ka met ka kpoh jong ko Trai, nga da duwai ka jingkhiah, nga da duwai ka jingri, ka jingsumar, me Trai, ka dang don kano kano ko Trai. Trai, in heh in shait, A Blei bakor, Trai, haduh ban da kha ko Trai. Ka dang don kano kano ka jingthut, ka jingduwit ko Trai, ïa i khun, A Blei. Trai Kynrad bakor, nga da duwai, me da ri sumar noh, A Blei bakhor. Trai, nyngkong nyngkoit nyngkhiah kan don ka jingthut ka jingwit ko Trai. Ka kmie ruh ka don ka jingkhlaiñ ha ka met ka phad, A Blei. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nazareth, yn ïoh ïa ka jingkhiah bad ka jingpyllait. Trai, nga duwai nyngkong lano sha ba don kane ka jingpang gastric, yn ïoh ban khiah noh da ka kyrteng jong U Jisu na kane ka jingpang gastric bad kumjuh kane ka jingpang shadem, ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kren ïa ka jingpyllait, nga kren ïa ka pynkhiah, nga kren ïa ka snam ka jong U Jisu uba na Nazareth, nga da kren ïa kane ka jingpyllait luid bad ïa ka jingpynkhiah ka jong U Jisu. Trai, marshal dih ha kane ka por ba don kane ka jingdon khñiang ha ka kpoh, ha ka met jong ko Trai. Long ba la khiah noh kane ka kynja khñiang baroh, A Blei. Da ka snam ka jong U Jisu Khrist la pyllait luid bad la pynkhiah noh phar ha kane ka miet kaba mynta hi. Trai, nga kren ïa ka jingpynkhiah. Trai, nga kren ïa ka jingpyllait luid jong me, Blei. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me, Trai. Bad da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nazareth nga duwai, nga pan bad nga ai nguh ïa me, Trai. Amen bad amen. Blei un pynkhiah phar ïa phi, ïoh ïa ka jingshaniah bad ka jingngeit kaba skhem kaba nga la ïoh ban duwai ïa phi. Ngeit U Trai un pynkhiah, ai ka burom sha U Trai. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi lang baroh ha kane ka por kaba mynta. Kaei ka jingïakynduh, kaei ka jingïashem ha ka jingim ka jong phi? Kumno phi long? Don ka jingpang, phi don ka jingtyrha, phi don kano kano ka jinglynga pisa mynsiem. Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka miet hi. Ha kane ka por ba phi peit ïa kane ka video, Trai un pyllait luid ïa phi hangno hangno ba phi don. Phi dei peit ïa kane ka program jong ka jingduwai, U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi ngeit ïa kane ka por, ngan duwai na bynta jong phi. Na kano ka jaka hangno phi don, phi pang bad ka kti jong phi, na kata ka jaka ba phi pang, phi sngew shitom ha ka jingim ka jong phi, ngi duwai na kane ka jaka, pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Namar ka Baibl ka ong, u la phah ïa ka ktien bad u pynkhiah. Dei ïa phi, nga duwai kane ka por na bynta jong phi, Trai pynkhiah ïa phi bad ka kti jong phi ha kane ka jaka ba phi pang, ngan kren ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Jisu, nga duwai ïa ka jingpynkhiah jong me, Trai, kine ki khun ki bat da ka kti jong ki, Trai, kane ka jaka kaba ki pang, ka jingsuh, ka jingthar, ka khñiang, kano kano ka jingthut, ka jingwit na ka met ka phad jong ki, Trai, kane ka por. Pat! Da ka kyrteng ka jong U Jisu, kan leit noh kane ka jingteh jingkhum, kane ka jingpang, kane ka jingkhrew, kane ka jingring, kane ka thad baroh, ka jingtit baroh, Trai, ka jingim, Trai, ka ïing ka sem, ka jingthut ka met ka phad baroh, kan leit noh ko Trai, nga da kren ïa ka jingpynkhiah, ka jingring tyrsaiñ baroh, ka jingsuh jingthar kan leit noh, ka jingat baroh kan leit noh da ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, nga kren ïa ka jingpynkhiah da ka snam jong me, Trai. Me la phah ïa ka ktien ba me la pynkhiah ïa ki kumne hi. Ha kano ka por ba ki peit ïa kane ka video ko Trai, kan long ka por jong ka jingpynkhiah ko Trai. Kan ïoh ïa ka jingpynkhiah, kan ïoh ïa ka jingpyllait bad da ka snam U Jisu Khrist. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me, Trai. Me long U Blei jong ka jingpynkhiah, me long U Blei jong ka jingpyllait. Kyrkhu ruh ïa ka ïing ka sem U Trai, ka trei ka ktah, ka bylla ka sngi, ka thung ka tep, ka ri ka dup, ka kamai ka kajih, kin da man bha, kin da man roi, Blei. Ka kam ka jam kaba ki don, A Blei bakor, Trai. Trai, nga da aiti noh sha me, Trai, kine ki khun jong me, Trai, hangno kaba ki don. Pa, me kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait, kan don ka jingtap jingsait bad da ka snam ka jong U Jisu kan long ïa ki, Trai. Ai sha me ka burom. Da ka kyrteng U Jisu ba na Nazareth nga duwai, nga pan bad nga ai nguh ïa me, Trai. Amen. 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 Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ïa ka jingshah shkor, ïa ka jingïoh ban ïashim bynta ïa kane ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta. Te ha kane ka taïew kaban wan, ha kajuh ka por 8 baje ngi don ïa kane ka jingduwai online. Te nga kwah ban ong ïa phi, send ïa ki mat jingduwai ka jong phi bad ap ban ïashim bynta lang ha ka por 8 baje ha kane kajuh ka sngi, ha kane ka taïew ban wan, ka sngi Basaw, ha ka por 8 baje. Blei un kyrkhu, Blei un ai bor ïa phi. Khublei shibun ïa ka jingïashim bynta lang ka jong phi kane ka por kaba kordor. Thiah suk, sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por, ka video. Amen. Amen.